Ka Housie Bumper, ka Housie Bumper. Kane ka long ka jingpyntip paidbah ba kan don ka Housie Bumper ha ka 7 tarik u Naitung 2024, kaba dei ka sngi Sunday, ha Dympep, na ka surok Phang Kamon shuwa ban poi ka jingkieng Mawkdok ha lynti Sohra. Ka bumper prize ka long 1 lak tyngka, tang ha ka dor 100 tyngka shi tiket. Ka por ban pynïalehkai katei ka bumper ba 1 lak tyngka ka dei ha ka por 5:30 janmiet. Bad lada jia ba slap jur ha ka por ba pynïalehkai, yn hap ban pynkylla ïa ka prize. Nalor ka Housie Bumper ha kane ka sngi kan don ruh ka jingkob siat khnam. Ki siat group, arngut shi group, lai khnam marwei, siat shi kylla bun skum. Ka bai rung ka long 500 tyngka shi group, ha kaba ka prize kan long 20,000 tyngka. Kan don ruh ka jingkob siat para marwei, 100 tyngka shi final, ha kaba ka prize kan long 10,000 tyngka. Kin don ruh ki jingïalehkai bapher bapher kiban pynsngewtynnat ïa phi, bad la wer la khot sngewbha ïa baroh ban wan ïashim bynta.